Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te namar ba ka la dei artat kaba ngin sa rakhe ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai, te nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa phi baroh ïa ka jingkynmaw ïeit ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai sha kane ka pyrthei. Te namar kata ka khubor ruh kaba ngan ai ïa phi ha kane ka sngi, nga la pynkhreh shaphang jong u. Te ba ngin ïa kynmaw ïa ka jingsiewspah ka jong u, ba u la wan khnang sha kane ka pyrthei na ka bynta kiba jot bad kiba rem. Te ngin ïa phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa phai lang bad nga na ka shithi u Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Aïu ka Baibl ka ong? Hynrei haba la jia ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun, ïa uba la kha na ka briew, ïa uba la kha hapoh ka hukum, khnang ba un ïoh siewspah noh ïa kita kiba hapoh ka hukum, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtieng khun. Te ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba haba la jia ka ïa kaba biang, ba U Blei u la phah shisha ïa la u Khun ba la kha marwei na ka bynta jong nga bad jong phi. Te phin da peit ha ka Old Testament lane ha ka kitab kaba rim, la kren haduh 11 sien ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi U Jisu, bad kumjuh ruh ïa ka jingïap ka jong u. Bad ngi ïohi ba la urlong shisha ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh lypa shaphang jong U Jisu. Bad dang don ruh ki jingïathuh lypa kiba la dep ban ïathuh lypa sa ïa ka jingwan arsien ka jong u, bad kane ruh kan sa jia. Namar don ki briew kiba ong ba ka pyrthei kan ym wai, kan long beit kumne, ngin sa ïa wai shimet shimet. Te hynrei wat nym sngewthuh bakla, namar ka ktien jong U Blei shisien ba ka kren, kam ju kren kai, bad kan sa pyndep ruh, kan sa don ruh ka sngi ban bishar, kan sa don ruh ka sngi ba kane ka pyrthei kan sa kut noh. Te namar kata ngin nym shim thala ïa ka ktien ka jong U Blei, namar shisien ba ka kren ka pyndep ruh. Te nga ai mynsiem ruh ïa phi kiba la sdang ban ïeit ïa U Trai. Phi la sdang ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la sdang ban rwai ban ïaroh, phi la sdang ban ïeh noh ïa ki jingrwai pyrthei, phi la sdang ban ïeh noh ïa ki kwai, ki khoini, ki sikret, kiei kiei, bad phi la sdang ban shakri ïa U Trai. Te lehse phi la ïohi lypa ïa kiei kiei kiba U Blei u pynpaw ïa phi. Ngan ong ïa phi, lada phi ïaineh, U Blei un sa pyndep kein ïa kata kaba u la pynpaw ha phi. Namar kane ka jingïathuh lypa, ka don kaba u ïathuh lypa na ka bynta ka shimet ka jong phi. Ka don kaba u phah ïathuh lypa na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka don ka jingïathuh lypa kaba U Blei u shu tynjuh ïa ngi bad kam urlong, kumba long ïa u Jonah ka kham urlong. Te hynrei lada U Blei u phah ïa phi ban ïathuh lypa, lada phi la sngewthuh shai hi ba U Blei u phah ïa phi ban ïathuh lypa, ngan ong ïa phi, wat ju lehraiñ. Wat ju lehraiñ, ïathuh. Bad lada u ïathuh personal ïa phi, ngeit. Kumno phin ïoh ïa ka jingngeit? Da kaba phi pule ka ktien ka jong U Blei, da kaba phi leh ïa kaei kaba la thoh, ka jingngeit kan sa wan ha phi. Kumno phin sngewthuh ba U Blei u pynpaw, kumno phin sngewthuh ba U Blei u kren ïa phi? Da kaba phi don ka jingïadei kaba jan kein bad U Blei. Lada phi don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, phin sngewthuh kein ïa ka sur ka jong U Blei. Kumba ïa ka sur ka jong i mei jong phi, i hynmen para jong phi, i lok, i paralok ba ïajan tam bad phi, nga ngeit tang shu ïohsngew ka sur na jngai phi la sngewthuh. Nga ju ïohi lei ki don kine ki paralok kynthei jong nga, wat ïa ka sur kali la jong ruh ki la sngewthuh ba, oh, kata ka dei ka kali jong ngi. Teng teng pat ki don kine kiba ym dei ki kali la jong, ki kali jong katu ka kali kaba shait ap man la ka sngi ban leit jingleit. Namar don kine kiba shait leit beit ha katu hi ka por, 6 baje janmiet lane 6 baje mynstep, tang shu wan ki la sngewthuh. Namar balei? Namar ba la mlien te man ka sngi. Te kumta kein ka jingïadei jong phi bad U Blei ruh ka dei ban long kumta. Ynda haba phi la ïadei bha bad u, da kaba phi la pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la rwai, phi la ïaroh bha, phin ym bakla shuh kein. Te lada ka jia ruh phin ïaroh bha ïa U Trai, lada kam jia ruh phin ïaroh bha ïa U Trai. Te lada u phah ïa phi, leh kein ïa kata, un pyndep kein. Bad lada um pyndep ruh, dei ba u shu test ïa phi, lane Ka dei kumba jia ïa u Jonah kumto kumba nga la ïathuh khana na ka ktien ka jong U Blei shaphang u Jonah, ba namar ba U Blei u sngap ïa ka jingduwai jong ki briew, u khlem pynurlong ïa kata kaba u thmu ban pynjot. Te hynrei lada U Blei u la phah, phi dei ban kohnguh ba lada U Blei u la kular ïa phi kaei kaei, ngeit ïa u. Ngan ïathuh ïa phi, haba nga shna ïa kane ka umphniang mihsniew, ngan ïathuh ïa phi em, naduh mynno, naduh kane ka 2013, la dep ïathuh lypa ïa nga shaphang jong kane ka umphniang. Bad haba la ïathuh lypa, ka la urlong ruh mynta. Bad nga la ngeit beit wat haba ngam pat shym la ïohi, nga dang ïohi tang ha rngai. Tang kum ka syrngiew nga dang ïohi. Bad mynshem snem lei nga la ong shi ong, ong shi ong ïa kine kiba ïa sah marjan bad nga, namar ba nga ngeit ba ka la dei artat kata ka ïa, nga la ong shi ong, ong shi ong. Bad teng teng kito ki briew ki la thait ban sngap ïa nga ba nga kren ïa kajuh shi ïa kajuh. Hynrei mynta U Blei u la pynurlong shisha. Namar kata wat ju kheiñ ba U Blei jong ngi u dei ba thok lane U Blei jong ngi uba shukor, hynrei shisien ba u kular u pyndep ruh ïa kata. Ha kane ka khubor Christmas kaba mynta kaba ngan ïathuh shaphang U Jisu, nga kwah beit ba ngan kren beit sha ka jingim ka jong ngi, hynrei ngan kren pat lyngba ka jingim ka jong U Jisu. Ka ong kumno? Ka ong ba U Blei u la phah ïa u Khun ba la kha marwei, bad la ong ba U Jisu u long u nongsiewspah. Te nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei u khlem bynnud re ïa U Jisu ban ai sha ngi. Phi lah ban shem na Rom ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32, ba u khlem bynnud re ban ai ïa ngi. Te ngi ruh ngin ym bynnud kein ban ai ka por ban shong ha ki kjat ki jong U Trai. La ka long mynmiet ne mynsngi ne mynstep ne kano ka por kaba phi kham lait bha ban shong, shong bad U Trai. Tang ba kynmaw pat shuwa ban thiah wat ju klet ban ainguh ïa U Trai. Mynstep haba phi khie ruh wat nym klet ban ainguh ïa U Trai, ban aiti ka sngi ka jong phi baroh shi sngi ha U Trai. Wat ju bynnud ban kren shaphang jong u, namar ma u khlem bynnud te na ka bynta ka jong phi ka jong nga, te balei ngi pat ngin bynnud ban kren, ban ïathuh shaphang ka jingwan long briew ka jong u, ban ïathuh shaphang ka jingpynim ka jong u. Phi i ba kumno u la siewspah ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Lada don mano mano ba siewspah ïa ngi, lehse mynta ngan ai example ïa phi, lehse mynta nga sah ram hangno hangno. Ngam lah shuh ban siew, don mano re mano wan pynsiew ei kata ka ram, katno nga dap da ka jingsngewnguh. Hynrei kata ka ram kan dei eh katno. Lada ka bun katno katno ruh, lehse pyn-ai ïa nga 1 lak 2 lak ne lah ban ai haduh 1 klur ruh, lada sngew ïeit palat ïa nga, da dei ki briew ki briew spah te ka 1 klur ruh kam pat long ei ei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ïa kheiñ ïa ka dor jong ka mynsiem bad kata ka lak ka putit, ka million ka klur, kam pat long ei ei ruh em. Te lada ki briew lane mano mano ki ai jingïarap ïa phi, ki siew ei ïa kata kaba phim donkam shuh ban siew haba phi dei ban siew, phi da sngewnguh haduh katta katta, te kat ïa uta uba la wan ban siewspah noh na ka bynta ki pop ki jong ngi, hato kam dei ïa ngi ba ngin sngewnguh ïa kata ka jingwan long briew ka jong u kaba u la shah ïap halor ka diengphna na bynta ka jong ngi? Te ka dak jong ka jingsngewnguh ka dei beit kaba phin kohnguh kein kaei kaba u ong. Ïeh noh lada phi ju sngewtynnat ban bam ki kwai, ki khaini, ki biri, ki cigarette, phi ju ïa mai, phi ju ïa nia, phi ju ïa tim, phi ju ïa tla, phim ju kiew sha ïing mane, phim ju pule Bible, phi nang tang ban shu ïa bishni briew. Te ka mut phin ïeh noh kein ïa kita kiei kiei baroh khoit. Ka mut kata kein ka dei ka dak jong ka jingsngewnguh ka jong phi, ka dak jong ka jingtieng burom ka jong phi ïa u, leit jingïaseng ruh poi ha ka por kaba biang. Te ka mut phi sngewnguh kein, phi phla shaphang jong u, phi ïathuh ïa kata ka jingbha ka jong u bad kumta ter ter. Ka dei kata kein kaba phi sngewnguh, namar la ïathuh ba la kha ïa u Jisu hapoh ka hukum. Namar balei? Namar ban siewspah ïa kita ki briew kiba hapoh ka hukum, namar kiba hapoh ka hukum ki long kiba jynjar haduh katta katta. Nga la kren ïa kane hapoh kato kaba nga ai kyrteng ka Sabaton. Te phi lah ban peit nangto, phin sngewthuh ïa ka jingsiewspah ka jong u kaba u la pyllait ïa ngi na kata ka jingteh jong ka hukum. Haduh ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kita ki khun, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtieng khun. Ngi long kiba la jot, ngi long kiba la rem, la kha ïa ngi ryngkat bad ka pop naduh ka kpoh ka kmie. Hynrei U Jisu u wan ban siewspah noh ïa ngi. Bad da kaba u siewspah, la ïoh ruh ïa ngi ban tiengkhun, ba ngin long kat ki khun jong U Blei. Kam dei re kata ka jingai kaba malu mala, hynrei ka dei kata ka jingai kaba kordor kaba ngim lah ban siew dor. Haba ngim lah ban siew dor, ngi dei beit tang ban shu sngewnguh. Ai ba ka shyntur ka jong ngi, ngin ym rwai te ka jingrwai pyrthei, ngin shu rwai beit tang ban ïaroh ïa u. Ai ka shyntur ka jong ngi, ngin nang tang ban kyrkhu, ngin ym tim ïano ïano ruh, hynrei ngin shu kyrkhu beit wat ïa kita kiba tim ïa ngi ruh. Kata kein ka dak jong ka jingsngewnguh. Ha kiei kiei baroh ngin sngewnguh, da ngi ïoh ei ei ruh ngin sngewnguh, ngim ïoh ei ei ruh ngin sngewnguh. Hynrei shu kyrpad ha khmat jong U Blei tang ïa kane kein, ong Trai, wat ju shah ïa nga ba ngan pang ngan shitom. U Blei ïa kata em, nga ïathuh ïa phi, un sngap ïa phi lada phi leh hi ka mon ka jong U Blei. Ong ïa U Trai Jisu, Jisu ban pang ka long kaei kaei kaba eh. Namar nga ngeit don bun na pdeng jong phi, teng teng phi pang ka khmat, teng teng phi pang ka shkor, teng teng phi pang ka khmut, teng teng phi pang ka kpoh, teng teng phi pang ka bniat, teng teng pang ka kjat, pang ka syngkai, pang ka tyrpeng. Ngi don bun kita kiei kiei kiba pynwit ha ka met ka jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ba phin ïoh na kata ka jingkoit ka jingkhiah, shu sngewnguh ïa une U Blei uba la ai ei la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. U khlem ai ruh tang kata ka jingim, hynrei u ai ruh ka met kaba koit kaba khiah lada ngi nang te ba ngin sngewnguh ïa u. Hynrei balei ba ki khun Khristan ki ïa pang ki shitom? Namar ba nalor ba u la dep ban siewspah ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jong ngi, nalor kata ruh kim lah ban ai kaba bha tam sha U Blei. Ki dang ïa muja ban ïa enjoy, khamtam kum ha kine ki sngi kaba ki ïa rakhe ka jingwan long briew ka jong U Trai, ha ka jaka ba kin ïa leh kmen da ka sha dud, da ka sha saw, da ki cake. Hynrei ki ïa leh kmen da ki biar, da ki kiad. Ki ïa leh kmen da ki jingrwai pyrthei, da ki jingrwai kiba u Soitan u wanrah na dujok. Katba da pang pat ki ïa wad Blei, ki ïa wad ïa U Blei ban ai ka jingkoit ka jingkhiah, kumno te un ai? Ka ktien ka jong U Blei ka ong lada um bynnud ban ai la u jong u khun, kumno te un bynnud ïa kiei kiei ban ai ngi? Shisha un ym bynnud da lei lei ruh em. Ngan ong ïa phi, lada phi sngewthuh, phi sngewnguh ïa ka jingbha ka jong U Blei, leh ïa ka mon ka jong u. Kaei kaba phi donkam nyngkong ban pan, pan ïa ka dohnud kaba khiah, pan ïa ka jingim kaba khiah, pan ïa ka met kaba khiah. Ka jingim kaba khiah ka mut ka jingim kaba pynsngewbha beit ïa U Blei. Ka met kaba khiah ka mut kaba khlem don jingpang jingshitom. Ka mynsiem kaba khiah ka mut ka mynsiem kaba wad ïa U Blei khlem pud shuh. Khie mynstep wad Baibl, mynsngi shu lait por khyndiat leit shim ka Baibl. Rwai ruh tang shu ïohsngew jingrwai pyrthei um lah shah shuh, tang shu ïohsngew jingrwai U Blei la um ka mynsiem. Sngewtynnat ban ïathuhkhana shaphang U Blei, sngewtynnat ban ïakylli jingkylli shaphang U Blei. Um kwah kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei tang ban shu pynsngewbha beit ïa U Blei. Kata kein ka dohnud kaba U Blei un ai kein ïa phi. Phi pang mynta? Nga ong ïa phi, lada phin ai ka dohnud sha U Blei, un pynkhiah kein ïa phi. Mano ba la thaw ïa ka met ka jong phi? Mano ba la ai kylliang ïa ka mynsiem ka jong phi? Hato um dei une U Blei uba la wan ban shah ïap na ka bynta ka jong nga ka jong phi? Hato un ym ai kata ka jingkoit ka jingkhiah? Un ai kein. Hynrei kumno te un shu ai, shu ai tang ma u, ma ngi pat ngim treh ban ai ei ïa u. Lada ma u u la dep ai shuwa naduh mynnor na ka bynta ka jong ngi, ngi ruh ngin ai ka dohnud kaba bha tam. U khlem bynnud ban ai ïa ngi, ngi ruh ngin ym bynnud. U la siewspah ïa ngi, hato ngin ym sngewnguh ïa u? U la pynlong ïa ngi kat ki khun, hato ngim dei ban burom ïa uta u Kpa jong ngi? Te ngin peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Ngin peit Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14. Gospel Ïoannis 1:14. Uta u Ktien te u la kynja doh bad u la shong sah hapdeng jong ngi, bad ngi la ïoh khmih shaiñ ïa ka burom jong u, ka burom kaba da kat ka burom jong uba la kha marwei na u Kpa, ba la dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. U Ktien ka mut u Jisu. La ong ba u la shong hapdeng jong ngi. Balei ba U Blei u phah ïa u Jisu ban wan long briew sha kane ka pyrthei, khnang ba ka pyrthei kan ym lah ban kdew kti ïa u? Namar ki bun ki pyrthei, bun ki briew ha kane ka pyrthei ki ong, dang ong wat ju ong donbok. Ki ong, oh, ngi dang dei tang ki briew, ngin lah hi, ngi lah mlien te ban ong donbok. Dang ong wat ju kren kai, oh, ngi dang dei tang ki briew, ngi lah hi. Ngi hap te. Dang ong wat ju thok, oh ngi dang dei tang ki briew, ngi hap hi te ban thok ki jingthok ki barit barit. Bad kumta ter ter. Lada ki briew ki tim ki tla, lada nga ong ngi hap ban ïaishah, ym ju long re ba ngin ai nia markylliang, ba ngin pynphai da kaba sniew kaba sniew, ki ong em ngi dang dei tang ki briew ngin ym lah. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, u Jisu haba wan sha kane ka pyrthei, ym dei ba u wan ha ka dur jong U Blei, hynrei u wan ha ka dur jong u briew, da kaba ngi ngi ïohi haba la sahnarphna ïa u, u pang hi, u mih snam hi, u ïap hi kumba ïap ma ngi, hynrei ngi ai pat ka burom sha u, sha U Blei jong ngi namar ba u la mih pat pat na kiba ïap. U khlem wan ha kata ka dur jong U Blei, u wan ha ka dur jong u briew ban pyni ba kum u briew hynrei u lah te. La shah pynshoi da u Soitan, la pynbeit ban pyni ka spah ka phew bad kumta ter ter, hynrei u la jop. La shah leh beiñ halor ka diengphna, u lah ban ïasaid na ka bynta ki briew. Te kiei kiei baroh ngi ïohi ba u Jisu jong ngi u lah. Bad ka ktien ka jong U Blei ruh ka khot ïa ngi shaduh ka jingdap rynïeng ka jong U Blei. Ka mut shaduh ka jingdap rynïeng ka jong u Jisu. Te namar kata U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngi ruh ngi dei ban lah kumba u Jisu u lah. Ngim dei ban ong, oh ngim lah khlem ïakren kai, oh ngam lah khlem bam kwai, tang khlem bam kwai te ka shyntur ka jong nga ka la jaw, oh ki bniat ki la khih bad kumta ter ter. Shibun ki daw ngi ai. Hynrei ngan ong ïa phi ba u Jisu u la wan khnang ban long briew sha kane ka pyrthei ba ki briew kin ïohi ba kum u briew u lah. Ngan ïathuh ïa phi ha ka por kaba u Jisu u shah ïa ka jingjynjar ba na ka bynta ki pop ki jong ngi, u la shah beit ha ka doh kaba ka jingjynjar ka bym don kyntien ban batai. Ka bym don kyntien shuh ban batai, u la shah ïa ka jinglehrain na ka bynta ka jong ngi. Khlem jaiñ khlem dep, u la shah da kaba burom map ïa nga. Kato kaba ngi ïohi ha ki dur ki film kito baroh khoit ki dei kiba la shu pyni kumto namar ba la shu leh don burom, hynrei ha kaba shisha kam long kumto. La shah leh beiñ ïa U Trai jong ngi haduh katta katta, hynrei u dang lah te ban kyrkhu ïa kito ki briew. Ka pyni ba ngi ruh ngi dei ban lah. Ka mut ngim lah kein da lade, ngin lah da u. Te ngan ong ïa phi, ïa lade u la shah ka jingjynjar ba, hynrei ngi pat mynta haba ngi ïoh ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngi ïoh ïa u Jisu uba la dep mihpat. U Jisu uba la dep pyndon burom ïa ka met ka jong u, ka met ka jong u, ka mut mynta ngi ïoh ïa u Jisu ha ka mynsiem ka jong ngi, kata kaba kynja mynsiem, ka mut kaba kynja mynsiem ngan ong ïa phi bym pang shuh. Namar kata ki don katto katne kiba la ïohi paw ha ka jingïohi rngai ba ki la ïakynduh ïa kita kiba la ïap martyr na ka bynta ka jong u Jisu bad ki la kylli ha kato ka por ba la shah pynïap ïa phi, phi pang ne em? Ki ong em, ngim pang namar shuwa ba kin leh ïa kato U Blei u la shim noh ïa ka mynsiem ka jong ki. Bad ngi ïohi ruh wat ha ka Old Testament haba la thang ïa kito ki paralok jong u Daniel, ngi ïohi ba ki khlem ing wat tang u shñiuh ruh. Ngan ong ïa phi u Jisu ïa lade u la shah ka jingshah kaba shyrkhei, hynrei ïa ngi u la pynsuk palat namar ngi ïoh ïa u Jisu uba kynja mynsiem. Namar kata, lada u Jisu te na ka bynta ka jong ngi u lah te kum u briew u la wan namar 100 na ka 100 u dei U Blei, 100 na ka 100 u dei u briew. Bad u la lah ruh, ngi ruh ngin lah kein ha ka kyrteng ka jong u namar ym don kawei ruh ka bym lah bad u. Haba ngim pat lah ngin ym pynrem ïa lade, hynrei ngin ïakhun, ngin ïakhun, ngin ïakhun haduh kata ka jingkhot ka jong U Blei kaba u khot ïa ngi shaduh ka jingdap rynïeng u Khrist. Te ngin sa lah kein, la ong ba ka burom kaba da kat ka burom. Shisha u Jisu jong ngi u dei uba la pyndon burom da U Blei, hynrei um ju pyndon burom ïa lade. Te namar kata lada U Blei u ai ngi ka spah ka phew sa katno katno, u ai ngi ka jingstad sa katno katno, u ai ngi ka dur bhabriew sa katno katno, u ai ngi sa kiei kiei ha kane ka pyrthei, to ngin ym sngew sarong, ngin ym pyndon burom ïa lade. To ai ba kiwei kin pyndon burom, U Blei un pyndon burom ïa ngi. U Blei un pyndon burom ïa ngi kumba U Blei u la pyndon burom ïa u Jisu. Ngin ym ïawad burom eh ha kane ka pyrthei. Ai ba U Blei hi un ai ka burom ïa ngi kumba U Blei u la ai ka burom ïa u Jisu. Namar teng teng da la don ka spah ka phew, teng teng la long khlem akor palat, shaba palat. Te hynrei kam dei ïa ngi ban long kumta namar kat u Jisu jong ngi uba don burom, kat u khun marwei, ta ruh u wan ban kha ha sem rat. Ta ruh phi i u shong beit kumto, u kdup ïa kito ki briew kiba jaboh, kiba jaing, kito ki jingpang kiba shyrkhei shyrkhei, um don jingisih, Um ñiew re kito kiei kiei baroh khoit. Kat ka jingdon burom jong U Jisu, hynrei u ïashong bad ki briew kiba jaboh, kiba jabaiñ, kiba pang ki jingpang kiba shyrkhei, ki nongkhrong kiba lehse da ka jynreng baroh shi rynïeng. Ta ruh u kdup beit, kata ka dei ka jinglong ka jong U Jisu. Um don ïa kata ka jingisih ïano ïano ruh. Um don ïa kata ka jingkhñiang ïano ïano ruh. La ki dei kiba hok kiba pop, la ki dei ki briew kiba long kumno kumno, u ïeit hi kumjuh. Ngi ruh ngin ym ïaleh shiliang khmat. Ngi ruh ngin ym ïawad burom palat. Ngin ym ïawad than kita ki paralok kiba hi-fi, hynrei ai, kita ki briew spah ruh kin long ki paralok ki jong ngi, kita kiba duk ruh kin long ki paralok ki jong ngi, kiba bieit ruh kin dei ki paralok ki jong ngi, kiba stad ruh kin dei ki paralok ki jong ngi. Namar mano ba la thaw ïa u briew ba stad, bad mano ba la thaw ïa u briew ba bieit? Mano ba la thaw ïa u briew ha kane ka pyrthei, la u riewspah ne la u duk ne la u bieit ne la u long kumno kumno ruh, baroh la thaw da ka kti Blei. Namar kata ngin ym buh pud ba ngin ïeit tang ïa kiba duk ne ngin ïeit tang ïa kiba riewspah ne, hynrei ngi dei ban long kajuh ka dohnud. Ngi dei ban long beit kajuh ka dohnud, namar haba la kha ïa U Jisu sha kane ka pyrthei, U Blei u khlem pynpaw tang ha kita ki riewstad, hynrei la pynpaw ruh ha kito ki nongap langbrot. Ka mut U Blei jong ngi u ñiew ïa kiba stad ruh, bad u ñiew ïa kiba bieit ruh, u ñiew ïa kiba riewspah ruh, u ñiew ïa kiba duk ruh. Ka mut ngi ruh ngi dei ban long kumta kein. Ngin ym ïa ñiew tang ïa kiba duk lane ngin ym ïa ñiew tang ïa kiba riewspah. Amen. Te namar kata la ïathuh ba U Blei jong ngi u long Blei ba dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. Ai ngi ruh ngin long kita kiba dap da ka jingaiei kaba, hooid, ngim lah kat ka jinglah ka jong U Jisu, hynrei ngi ruh ngi dei ban don kata ka por kaban aiei. Ngin ym long than te kito ki briew kiba kwah kylliang beit. Tang ka kylliang beit ngi dei ban ïoh. Lada nga ai phi kato, phi dei ban ai nga kato. Lada nga ai phi kato, nga dei ban ai phi kato. Hynrei ai ba ngin don ruh kata ka por ba ngin aiei ruh ïano ïano ha ka jingdonkam ka jong ki, khlem da kheiñ dor, khlem da siew dor. Bad ngi dei ban don ïa ka jingshisha. Ngi dei ban don ïa ka jingshisha kumba U Jisu jong ngi u long uba dap da ka jingshisha. Ai ngi ruh ngin long kiba dap da ka jingshisha, khlem da thok, khlem da shukor ïano ïano ruh. Hynrei ngin kren ïa ka jingshisha, ngin leh ïa ka jingshisha, ngin pyndonkam beit ha ka jingim ka jong ngi ïa ka jingshisha, khnang ba U Blei un ïoh ban pynksan ïa phi. Ha ki jingdonkam ki jong phi kiba pher bapher, U Blei un ïarap ïa phi. Namar phi ïaid ha ka jingshisha, ngan ong ïa phi, ym don mano mano ba lah ban ktah kti ïa phi. Phi kynmaw ïa u Daniel, balei ba ki sing ruh ki khlem lah ban ktah kti ïa u, namar u dap da ka jingshisha. U Blei u ïada ïa ki briew kiba shisha. Namar kata lada phi ïaid hi ha ka mon ka jong U Blei, phi im hi ka jingim kaba shisha, ngan ong ïa phi, lada don mano mano kiba kwah ban ktah kti ïa phi, hynrei kin ym lah da lei lei ruh em. Namar balei? Namar ki hap ban ïaid lyngba U Blei. Kin ym lah. Namar kata ki briew kiba shisha, ki briew ki bym ju thok, ki briew ki bym ju shukor, ngan ong ïa phi, ki long kiba la kyrkhu haduh katta katta. Don bun ki briew kiba ong ïa nga, dang mynta u snem hi, mynta dang saw bnai san bnai, i don iwei i bah i ong ba lada phi hok palat, lada phim thok ha ka ïadei ïathied, ha ka kam business, phin ym riewspah lano lano. Lada phi bha palat, phin shu duk sah, phin shu lali sah. Hynrei nga ong, nga challenge ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngan kren hok beit bad ngin sa ïa peit lada U Blei um kyrkhu ïa nga, bad ngin sa ïa peit lada U Blei un ym ai ka spah ïa nga. Te ngin sa ïa peit uta U Blei uba nga shakri ma nga u long uba kumno. Namar nga ngeit ba ki briew kiba shisha ha ka ïa kaba biang, ha ka por kaba biang, namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba biang por. U la kular ïa U Jisu ban wan sha kane ka pyrthei. U la wan. U la kular ban kha na ka theisotti, la kha. U la kular ba u hap ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ka pop bad ka la urlong. Ngan ong ïa phi, kumba u la kular u pyndep. Te nga la ïa challenge bad uta u briew, nga ong ngan sa peit, kan sa poi ka por kaba ngan sa riewspah, ba kata ka spah jong nga ruh, kaba ka pyrthei ruh kan sa ïohi namar ba nga ïaid ha ka jingshisha. Te u shu rkhie ïa nga bad u ong, hooid, ka lah ban long kumta. Tang ba ngam tip ha ka dohnud pat u ong kumno. Te hynrei nga ïohi shisha ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba jubab. Namar kata, wat ju sheptieng ban kren ïa ka jingshisha. Hynrei sheptieng ba phin thok, ba phin shukor, namar lada phi ïoh spah makna da kaba thok, da kaba shukor, kato ka spah ka jong phi, ngan ong ïa phi, kan ym myntoi ei ei ruh em, bad kan ym ai jingsuk ïa phi, bad kan ïalam pynban ïa phi sha ka jingjynjar ba sha dujok. Ka kham lah kaba phi im ha ka jingshisha bad kaba phi bam tang ka ja bad ka mluh, ban ïa kaba phi thok phi shukor, phi ïoh ki lak ki putit, phi thiah halor jong ka ksiar tang ba phi ïoh ïa kata ka spah da kaba shukor khlem ka jingshisha. Nga ong nga challenge ba ngan sa riewspah, hynrei lada ngam riewspah ruh ym lei lei te. Ym lei lei tang ba nga la ïoh ban ïaid ha ka jingshisha, kata ka dei ka spah ka jong nga. Te hynrei kata ka dei tang ka jingkren ka jong nga, hynrei U Blei te u ai beit ïa ka spah ïa ki briew ha ka ïa ka por kaba biang, lada ki nang hi ban pyndonburom ïa U Blei, namar balei U Blei u la dep ban kular te ba la kynshew ïa ka spah jong u bymman na ka bynta ki briew kiba hok, na ka bynta ki briew kiba ai ïa kiba duk, kiba jynjar. Namar kata U Blei u pyndep ïa kata, lada um pyndep dei ba ka kti shiliang sha U Blei, ka kti shiliang sha u Soitan. Namar kata u khlem pyndep ïa kaei kaba u la kular. Don ki briew ki ïoh ma kane ka spah ka phew, ym don ka jingsuk. Namar kato kam dei kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, ka jingsuk ha ka mynsiem, ha ka met bad ha ka jingim. Kata ka dei ka jingkyrkhu kaba shisha. Bad ngin ïa peit, bad ngin ïa peit Ïoannis 14:6. U Jisu u la ïathuh ha u, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de, ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. U Jisu u long ka lynti. U la wan khnang sha kane ka pyrthei ban long ka lynti ïa ngi. Ban pyni ba kat U Blei ruh u la wan ban long briew, u la shah ïap halor ka diengphna. Ngi lei ngi dei kiba la jot, kiba la rem te, ngi dei hok te ban shah ïa ki jingjynjar kiba bun jait. Hynrei u khlem shah pat ïa ngi ba ngin shah haduh katta katta. Kumba shah U Jisu te nga nud hi ban ong ba ym pat don hi mano mano ba lah ban shah. Namar ka jingshah ka jong u kam dei kaba malu mala. Te U Jisu u la long lypa ka lynti, u la ïaid lyngba shibun ki jingeh, ki jingïaleh kiba bun jait. Ngi ruh ngi hap ban ïaid, hynrei ngan ïathuh ïa phi ka jingïaid jong ngi ka kham suk namar balei? Namar ba u ai ngi ka jingsuk ha ka mynsiem. Bad u pyndonburom ïa ngi naduh nangne na khyndew. Ïa lade la pyndonburom tang haduh ba u la mih na lum jingtep. Hadien ba u la shah sahnarphna bad u la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jong ngi. Ïa U Jisu ym don mano mano ba lah ban shim ïa ka mynsiem ka jong u, hynrei u la aiti hi na ka bynta ka jong ngi. Ngim lah ban ong ba la shah pynïap ïa U Jisu, hynrei u la aiti khnang na ka bynta ka jong ngi. Bad u la mih pat. Ngan ong ïa phi, kat u bahok te u shah ïa kiei kiei, hato ngi ngim dei ban shah ïa kiei kiei? Ngi hap kein ban shah, hynrei ka jingshah jong ngi ka dei kaba suk bha, kam dei kaba jynjar. Namar ma u u ai bor. Ma u u don hapoh jong ngi, uta U Jisu uba la pyndonburom, U Jisu uba kynja mynsiem, u ai te ïa ngi kumba nga la ong mynne. Namar kata to ngin ïa bud ïa ka lynti ka jong u. Lada u ju shah jingit, ngi ruh ngin shah jingit. Lada u dap da ka ktien, ngi ngin pule bha ka ktien ka jong u, khnang ba ngin dap da ka ktien ka jong u. Lada u ïalap, ngi ruh ngin ïalap kein, ngin ym lehraiñ ban ïalap ïa u. Lada u khlem lehraiñ ban shah halor ka diengphna na ka bynta ka jong ngi, balei ngin lehraiñ te ban phla ïa ka kyrteng ka jong u? Lada u smat ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ngi ruh ngin smat kein ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Lada u long uba dap da ka jingïeit, da ka jingsngewrit, ngi ruh ngin long kumta kein. Te ai ba kane ka khubor ka jingwan long briew ka jong U Trai sha kane ka pyrthei kan pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, kiba lehse phi dang jngai palat na U Blei. Phim pat jan ïa U Blei, phim pat sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Mynta kane ka jingwan long briew ka jong U Trai ha kane ka snem, to ai ba yn plie noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ba katno U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la u jong u khun ba la kha marwei na ka bynta jong nga bad jong phi. To ngi ruh ngin aiti met bad mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi sha u, ba ma u un ïoh ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong ngi. Bad naduh mynta phin ong, Trai, nga long jong me, to pyndonkam ïa nga katba me mon naba nga don hangne. Sait noh ïa nga da ka snam kaba kordor ka jong me. Ki pop baroh kiba ngi ngi la leh, pynkhuid noh bad ngin im noh ka jingim kaba thymmai. Sa tang khyndiat ki taïew ngin sa ïoh pat sa ïa u snem thymmai. Ai ba ngin ym ïoh tang ïa u snem thymmai, hynrei ngin ïoh kein ïa kata ka mynsiem ruh kaba thymmai kaba U Blei un ai. Kaba thymmai pat un ai beit lada phi thrang. Ka shong ha nga bad ha phi, lada ngi thrang ngi pan na u, u long uba ai ei te, uba kloi palat ban ai, um thew ïa ki pop ki jong phi, kam pher ka pop aïu phi la leh ha ki sngi ki por kiba la leit noh. U Blei jong ngi u long U Blei ba map ei. U klet noh, tang ba ngi dei ban kylla ba mut keiñ naduh ka mynsiem. Ym long keiñ ba ngin shu ïakob tang na ka shyntur, oh ngan leh noh kumta, ngan leh noh kumta, Trai ai nga kata, ai nga kata, da la ïoh kata ngan sa leh kata, da la ïoh pat khlem leh. Wat long keiñ kumta. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.